Pulai ya pibaro sesien pat haga kerteng gejong uji sukres. Ka kerteng jong ka jinga pusan ka mengakwa ban sam syapi haga ni kesngi kadai. Jit ya kata ka benta. Ka ba on omrong no naka jingim ka jong pi. Jit ya kata ka benta. Ka ba on omrong no naka jingim ka jong pi. Kadon ka wai ka kenthe ka Bible. Kanik ka kenthe ka kerteng jong ka kadai ka Martha. Haka por ka bau Jisu la rung haka wai ka nongret ong ka tin ga jong blai onda ba ka Martha kala i o Jisu Kris kala pedang sko ba yo Jisu sha yeng jong ka bamut ka Martha kala khot yo Jisu sha yeng ga jong ka onda ba Jisu la rung haka yeng ga jong ka don sakawai pat ka para jong ka ba kerteng ka Mary ka Mary onda ba kala i o Jisu Baula dan nak yeng ke jengki, kala eno ye kita ki kam ke jam ke jengka, kala eno shipo ye kita ki jimpon kam, bat kala shong ki kejat ki jong utrai ongga ketin ke jong blai. Henrengi i ka Martha, ka shu pedang skopha, ka shu khot yo Jisu, henre kam dan pat ye ka por ban shong bat u Jisu Kris, kala bun kam, hadu ba ka poi ka por kala ong yo Jisu hakami. Tera mem syam pai mo bagan ka para ka jonga bakam syam lawan ban yarap wat pedeng ke jimbon kam ka jonga kelas taman kenyum kelas taman khuslai kata ka jinga per pedeng kini ki argo ki kente kawai kadon ka por ban syong bat utrai kawai pat kam dan ka por ban syong bat ujisu balai bagan ka Mary ka kwa ban syong hakikat ki jong utra Jisu namar baka kwa ban don ka jinga selok ka jinga keren kakwa panan kata ke fellowship ke encounter bat uji sukres namar ka Mary ka sngout ho ba bat uji su nganamla man yo sayu man gasngi den mata katau kala jit ken man shong kikijat jong uturai bat kawai na ka benta ka ba manga mapiro ngila ban shong kikijat ke jong uji su kadai lengba ka jing tuai namar ka jing tuai kadai kata ken ka jing ya keren ka jing ya selok ka jong pi bat uji su Pi haba pi duai Ujisu kan un pen bet ya ka jingim ga jong pi Ujisu un pen bet ya ka jing long ga jing im ga jing man ga jong aba ga jong pi haba pi duai on pen red shu ya ka jing im ga jong pi but on pen krau ya Ujisu Kris baden mata ka tau jet ken ban shong haki kijat ga jong utrai leng ba ka jing duai bat leng ba ka jing duai ru pila ban ya thu ya ka jing khuslai ya ka jing sngosi ya ka jing thang ya ka jing pat donut ki badon ha ka jing em ga jong pi ka ne ka Mary kampun sin ka ju shong ki kejat ga jong Jisu ha ka por ba upara jong ga Lazarus ulayap no gospel Yohanes khatwel nong ga khat alai po ar onda bo Jisu wan ka yeng ga jong ki ka Mary kala wan ha Jisu kala dem krop ki kejat ga jong utrai ba kalong ko utrai lana me don hang ni upara jong unom yap kala ya thu ka jing sngosi kala Plau Jisu kala keren no Jisu kala itu kita ke jing thang men sim ke jongka batang kawa banong pi apa pi syong kita ke jong utrai pila ban ya thulut kat ke badan ha ka men sim ha ka donut ke jong pi bat om tang kata apa pi syong ki kita ke jong utrai lamba ka jing duai u Jisu un ai bor na ka jim ke jong pi no ngi ngilong ki bru ki batlot bor ngim don bor la di hare ba kat ba pinang ya keren bat u Jisu Kris kat ba pinang duai put bor hakikat jong utrai un ai bi ka bor ken ya ka ba pila ban yeng ban yat ken ban mare kam shakmat man pendep ya ka ba blay ula jit bat ula khot ha ka jim ka jong pi bat om tang kata ka ba ar pat di ka Mary kala jit ya ka ban shashkor ya ka ktin ka jong Jisu Kris balai ba ka Mary ka shashkor ka ktin jong Jisu nama ki ktin ki jong Jisu Kris kilong kam kodor man ka kesiar kam kodor ban ka reungap kam kodor ban ka rupa ngono bi kam kodor ban ki maulana kata ka ktin ka jong Jisu Kris but u Jisu ong kum no ga gospel jong Yohanes nreu kal nong ga kat man reu pulai ka man sim ka papen em ka do kam pen man toy em kita ki ktin ki bangala kran bi kilong ka man sim ba kilong ka jing em ki ktin ka jong Jisu kilong ka jing em ba kilong ka man sim but teach ki Hebrew sao kat ar ka ongkum ni ka ktin jong blai ka bor ka jingem ka wat lam ar liang serti
Tetapi jit ban syak skor ga ketin ga jong Jesus Christ penyok diang ya ga bor, penyok diang ya ga jing em, ban penyok mat ya ka teka white lam ga jing em jong pi, papila ban might lut ya kita ki jing le ki bawan ha ga jing em ga jong pi kum ki banget hau Jesus Christ. Ban om tang kata ga pi, ka stish knong room ship hole nong dekat bakat nyau kong kum no. Ha ba pi syak skor ga ketin ga jong blai, kawan ga jingat. Maka ketin coba boleh kongkum no, ka jingat ka jar ka bayok snow, berkata ka bayok snow, dah ka ketin u belaikan. Apa pisah skor ka ketin ka dong Jesus Christ, kawan ka jingat, bar ka jingat kan pelip ikan ki som ki bamading ke jong syaitan, ka jingat kan pen riak ki lomba, kita ki lomrek ki ban haka jingem, ka jong apa ka jong pi kum ki bangen hau Christ. Dan mata dah nak kelimat kat nungan apa deng jong pi, pinong kum kemiri pinong try, apa deng ki jingbon kam, ngan i shwa ki kam jong shipor and rengan song ki kisat jomi ban ya keren ban duai ban wat ka kamat jomi bar kum jo bangan syashkor ka ketin ka jomi ken jisu mangatip ka ketin ka jomi ken ka de ka syarak ki kisat jonga ka ketin ka jomi ka balong ka bor ka jim jonga mangalak ban job ha ka jiat ti jonga kum u kristan kublai shibon ublen ker khui pi nam ta ka buram jungu amen.